kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ka Longkmie kala du eno yala ka jong ka jingim hadian bakla Shah tenra ha kawai ka Thuk kabla ja ka janmiet jong ka sngining kong ka Khlad tering mentau benai. Kani ka Longkmie kabla Khlad no kadai kabla tip kerteng kum ka kong lari yauron kabla syong basa ha kenton masar blok bat ka snong trai kadai na plang wan broi. Kat kum ka kubor bela yo kani ka jingja kala jahalat patah. Ha maulai Mawdatbaki ha kapor kat ba kani ka Longkmie kadang temu ban jam syashiliang jong ka surok henrai kendet kansan ka Thuk ka badon yu registration number ML not san EE henrio san not san kala tenra ba hadu ba kani ka Longkmie kala kelon kram hamadan haringkat ka jinglingkin jong ka snam. Ha ka jing sakhi jo kinong let nong wan Loong bakati ka Longkmie kala mensaujur ng gibenta jong ka Khlad bat ka khlem tip brio shu bat kumta hadian bela penkit no syaka jaka ay jing sumar kani ka Longkmie kala Khlad no namar ka jingjur jong ka jing mensau.